Hello paralok. Mynta ngi mut ïa leit sha Sohbar, mynta ngi dang don hangne stand Anjali. Te ryngkat bad ne paralok jong nga. Te ngin sa kynduh pat shibit na ngi la poi shatei sha Sohbar. Kaei kaba phin sa ïohi. Mynta ngi la mih na Shillong ban leit sha Sohbar. Te ngi dang don ha lynti mynta. Dang ngi la poi shatei. Sa ïa phi ïa kita ki jaka kiba ngi leit mynta ka sngi. To ki itynnad ne em mynta ka Sohbar. Mynta ngi la poi sha ka shnong Lad Bynut. Kane ka shnong ruh ka dei hi na ka thaiñ Sohra. Te ngi la ïaid lynti na Ïew Sohra. Tang ba na Ïew Sohra ngi khlem leit ka ïew, hynrei ngi shu wan direct nangne. Bad mynta kane ka dei ka lynti ban leit sha Sohbar. Te trai ym slem shuh ngin sa poi shen sha Sohbar. Te mynta ngi la poi shane sha Sohbar. Peit ki jingitynnad ki ïohi aïu. Te ka dei ka Bangla. Te ki itynnad. Te paralok ngin sa ïakynduh pat kawei next video. Paralok wat sngew ei namar ba ngi la poi shane kumba to saw shiteng kumto te ngim lah ban leit kai. Te mynta ngan shu pyni ïa phi khyndiat kane ka dei ka Bangla, peit ka Bangladesh. Ngi don shane sha poh Meghalaya, hynrei kane ka dei sha poh Bangladesh. Kane ka dei ka ïing ba ngi sah miet. Te ngi sah hangne kumba shi taïew ar taïew ei kumto. Te ngin sa nang leit kai shang shane shatai bad phin sa nang ïohi ïa ki video jong ngi hangne hapoh Sohbar kiba ngin sa leit ring. Khublei shibun.